Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Tab. Katkum ki khubor ba la ïoh lum, ki don kumba saw ngut ki kyrtong MDC kiban ïakhun ïa ka election MDC na ka 18 North Jowai constituency. Kine ki kyrtong ki la sdang ban leit ïalap election sha kylleng ki jaka kiba hap hapoh katei ka constituency. Kine ki saw ngut ki kyrtong na ka 18 Jowai North constituency ki kynthup ïa u Ma Awhai Andrew Shullai na ka VPP, uba dei ruh u sitting MDC na ka Jowai Central kaba la shah pynduh noh, u Ma Dachemlok Isniaw Kjam na ka NPP, u Ma Marki Mulieh na ka UDP, u Bah Julong Teng u MDC ka Jowai North, bad u Ma Kro Lamsalanki Pariat kum u kyrtong shimet lane uta u independent. Na pdeng kine ki kyrtong kiba la pynkhreh bha ban ïa aireng, kin sa tip ïa ka rai ba khatduh jong u paidbah kaban sa long ha ka 24 tarik, kaba dei ka sngi ñiew vote, ïano ki paidbah ki im mon ban pynjop na pdeng kitei ki saw ngut kum u MDC uban leit mihkhmat sha ka JHADC. Ki shnong kiba hap hapoh kane ka 18 Jowai North constituency ki long ka Ïawmusiang A, Ïawmusiang B, Musylyngkat, Lumsoyung New Hill, Ladthadlaboh A, Playground Area, Riat Mulain, Ladthadlaboh B Main Road, PWD Campus, Tyndu Wapung, Caroline Colony, Ladthadlaboh C, Murlalong, Lum Pariat, Mukyrdup, Solaroh, Mission Compound A, Mission Compound B, Lum Kyrwiang, Chilliang Raid A, Chilliang Raid B, Umshang Iar, Ïongpiah A, Ïongpiah B, Lum Ïongkjam, Pynthor Langteiñ, Tpep Pale, Chutwakhu A, Chutwakhu B, bad Muphlang.